kubor baman Khasi awan lam shipi da unang yalam news Kani ka Kshaid Lalei kabron hakasnong Mawphansaw Langrin MCF Southwest Khasi kabayat kajat tang kumba 4 minit na po snong kani ka Kshaid kalong share ka Kshaid ka internet kadon ka thwei ka internet bat ki krem ki kro ki sinrang mau ki behe ki bala banyam da ki spangut ki brew ban syong kai hapo kini ki sinrang mau wan ban page persaki de lejong ki khamat kino ki bakwa ban wan kai ha kini ka jaka bat hakiwi ki jaka ki bran hapo jing ni ka than phila ban phone how new number phra nyeu khandai phra nyeu phra not san phra nyeu khandai phra nyeu phra not san banyo iki kubor baman Khasi subscribe ka channel unang yalam news kublay shibu